Ki Pulit ke jela kila kem sesangot ki Briew na Bhoi distrik ki ba Suba Donkti ha ke jingjia Pynbhei bom kabajia ha ke met ngisai jan ha tem Metor tem yo maulong yakini ki sangot la kem da ki Pulit ke East Khasi Hills ha ke jingkinra bala pelong lang bat ki Pulit ke Bhoi ha ke sngi nengkong ka kubor Pulit ke tu ba angot la kem na sning bat angot na ki thai nong po ke sarkar ke turu ba na kine ki Briew ki Pulit kila yoru ban kurup ya ubom IED bampat Pynbhei ki kubor ki bampat la pan pentikna la tu ba kine ki angot ki don jing tmu ban Pynbhei ya ubom hanong po ki Pulit ki dang pelong mentai jing toket man lap de ne ki wei ki Briew ki barang tilang ha kene ke kam ki ba kentup ya ki bayarap be pisa ba ai jakasa ba Pynbhei ya ubom bat ki wei Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I'm happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center